paralok baroh, khamtam da ki paralok rawon kiba ju sngewtynnat bha ban leit sha ki jingïakob khwai dohkha bapher bapher. Te sngewbha sngap bha ïa kane. Kane ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba hit bha haduh katta katta ha kaba ka jingïakob khwai dohkha bad ka bam khana. Ka mut na kata ka bam khana ki nongpynïaid ki la ai sngewbha ïa phi ki paralok rawon kiba wan ha katu ka sngi, kata ha ka 30 tarik bnai ba 12 2023 hapoh Jingkingswer. Kane ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba hit bha haduh katta katta, kaba rung ka long 1200 tyngka, hynrei phin ïoh ïa ki lak haduh hynriew tylli ki lak, khamtam kaba nyngkong lei 2 lak. Ka mut phi ïoh ïa ka pisa na ka bynta ban pynkhreh lane ban bam khana New Year. Hynrei hangne ruh la pynkhreh da ki nongpynïaid haduh hynriew tylli ki sniang na ka bynta ban bam khana, na ka bynta ban ai ja ïa phi ki paralok rawon ha katei ka sngi. Te namta ki khun samla ruh kiba don sap ha ka jingïakob shad lane kiba don sap ka jingshad, te sngewbha wan ha katei ka sngi namar ka don ka jingïakob shad lane dancing competition. Ha kaba ka prize ka la ai haduh 20,000 kaba nyngkong, kaba ar 10,000 bad kaba lai 5,000. Te ïa ki khynnah kiba don sap lane ki samla kiba don sap ban shad sngewbha sa wan ha katei ka sngi 30 tarik hapoh Jingkingswer. To ngin ïa sngap bha ba ngan pule bha ïa kane ka notice khwai dohkha bad sngap sngap bha. Ka khwai dohkha bad bam khana ba la pynïaid da i Bah P.L. Mawlong bad Bah T.S. Lyngdoh. Ka jaka ka dei hapoh Jingkingswer, harud surok National Highway Mairang sha Kynshi, Eastern West Khasi Hills District. Te ka tarik ka dei ha ka 30 tarik bnai ba 12 2023. Ka por sdang khwai ka long 10 baje mynstep haduh 2 baje janmiet. Te ka dor tiket ka long 1200 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh 2 lak, kaba ar 1 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew ruh 1 lak, kaba hynñiew 50,000, kaba phra 30,000, kaba khyndai 20,000 bad kaba 10 10,000. Bad ka don ruh ka consolation prize haduh 20 tylli mar 2,000 tyngka. Te ki prize ki long ba biang bha namta jong phi ban leit. Te por buh jaka ka long ha ka 3 baje janmiet ha ka 29 tarik bnai ba 12 2023 da u siej ne u ryngwiang khwai. Entry ticket ha naduh ka 3:10 janmiet, ka mut 3 baje tam janmiet ryngkat bad u sticker ban buh jaka. Lada ym pat thied ticket ha ka por lai shiteng ïa ban weng noh ïa u siej lane u ryngwiang khwai jong phi. Yn theh dohkha thymmai 8 kwintal. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha ba mih na ka pung. Te ha katei ka sngi kaba kham sngewtynnat namta jong phi ki paralok rawon namar ba ha katei ka sngi ki nongpynïaid ki la pynkhreh hynriew tylli ki sniang ban ai ïa phi ban bam ja sngi ha katei ka sngi na ka bynta ban bam khana ki nongpynïaid bad phi ki paralok rawon baroh. Bad kumjuh ruh ïa kito ki samla ki khynnah kiba don sap ha ka jingshad, te ha katei ka sngi ka don ruh ka dancing competition hapoh Jingkingswer. Te ka prize kaba nyngkong phin ïoh 20,000, kaba ar 10,000, kaba lai 5,000. Bad kumjuh ruh ha katei ka sngi ka don ruh ka lucky draw, ka lucky draw ka dor tiket ka long 300 tyngka shi tiket, lada phi thied ar tylli ki tiket phin ïoh 500. Ha kaba kaba nyngkong uba jop ba nyngkong phin ïoh da kine ki kali Grand i10 lane Swift lane da ka pisa 2,50,000. Mut la phi ïoh ïa kine ki kali, lada phim shim ïa kine ki kali ar tylli ki Grand i10 bad ka Swift, phin lah ban shim da ka pisa 2,50,000 tyngka. Te kaba ar phin ïoh da ka brand new scooty. Lada phim shim ïa kane ka brand new scooty ruh phin shim noh da ka pisa 80,000 tyngka. Kaba lai 30,000 tyngka ka pisa, kaba saw 20,000 tyngka. Por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw ka dei ha ka por 3 baje janmiet. Te ki kali ki dei ban ïeng ha ka parking ba la pynbeit ba la buh da ki nongpynïaid. Te paralok baroh nga ngeit phin sa wan beit ha katei ka sngi. Khublei shibun.